Manu berfisai badan halendet yang gini ngan bu no kijing kulmar. Kindan ni try kinong ilam naka parti kongres. Atu kisngau lani pi don jingkermen em bagi pat dong tebut kin kershan pi tak jing kershan ka bapura hak ni ke election wan. Iman ke election kadal kajong snow jong pai ba. Nei ha bakut upai ba urai ha kaman na jong. Kani ke jingrung jong ka PPP sa district council election kalane em pentut ya kita kibut rekam ko mafla o nga men. Ken mau borobor ba kiseng sanyima ki don kamru ya ki candidate ki babyak. Beli kisngau ba kimi kum kita ki jing deko ha perkom trekam jong ke district council. Ki haban pe ki kita kinong ilam ki basyong ha suki ha ka kapor ban penyak ya council bat ki balik kimi kita ki jing deko. Perlu berok ngap yang subhai pi sya katup ka bakerpang ka bayadai bat ka jingpin kre ya ka jingjit nong mi khabat thamai syaki autonomous district council Arhajar Arposan ngadai Aaron Lingdo hakani kawat nin ya phai khamat sya ka umroi constituency ka badai ka wai naki constituency ban pejnya bha namar ka jinglong jingman jong ka san perthai hakani ka than kalanang khluit shwa ka election ngadon mentang ni umroi ban yakendu bad iba George B Lingdo i badai u MLA u Barim jong ko umroi constituency banyak kren banyak khana khendiat halor kita ki jingja ki barang sudap jashan ki ba kring jingmut ki babun baling dok ningkong ngap yang sampai pi sya ke program kan kapor haka ningkong ngap perkhat ba kita ki jingja ki barang ja dangshen ha ka forum kum kita kijing bun kam ban penbet ya kijing ye pher jing mut kum ta ter kidi tang kita ki jing orpat kum bangi ong andre la pindi ko no pat ya ka forum hatu pilai i lupa ba kata kan long ne ke gran ko jing mut Pi risbo di fi mo baran nom ta kanika step ka bangi yo me syong kum ni banya yo banya pli jumut kam ta ban ajing shairu ya ki perlok nong syong snong jong umroi konsensi berak kawai. Fika umroi konsensi progressive forum kerika forum kaba lashna hadin jong ka cingkliap no jong ka parti TMC haka state. Tingi kum ka kunhun nadu tu por hadin ba ka parti TMC kam simla ya syu syakhamat abai de biki kam jong ka. De dak ji selok lang jong ki perlok nong yalam bat nong kersyan jong ka TMC hapo umroi konsensi kerpang. Ngilai form no daka umroi konsensi progressive forum. Kabadi ka independent forum lani kolong lai luit baik kemudian ke JT ba kanu ka seng sanjima haka jela te hadin ba isnai ka niru ongi da isnai ka ni da ka jinga slok lang ba ki babun ki perlok nang yalam ladun ki meeting ki ba pher ki jinga lang ke haki benta ki ba pher jong konsensi ru bat da ka wei karai ila ya chakmat ban ong ba ngin penyeng yo candidate independent nilai persyang hi katu kaningot ki perlok nang elam ki balai persyang banyak slok bar ki wepat ki seng sajima te hendrei namar ba kam ipoi susono te takadau ki rai bet ban ya independent nadu ka khandai tarik u Disember ajar arpsau bangi pen bana bangin don lojong kertong simet kertong independent hak election MDC te nadu ki por kadang ya bet ya renti kam simdon no ka jingya ban ong ti kidak arpai haka kunhon Ndai kendit kensan pada ndal ada declare lan ban jit ya u candidate dak election committee bat ban penpau hau candidate jungi hatu kopor haka arpsau trik Disember Arhajar arpusau ti kendit kensan pat haka arpu pratrik jong Disember Arhajar arpusau kadon kata karai jong ikat kuningot haka executive committee jong ka forum bagi lek kongres ini karai ke jungki kawan hadin Sisngi hadian baka election committee kala hadian bangiyo ya kajing terwa na imapala bangan lek kongres election committee kala phai ngaban pensyai banginum lek ke kongres te hangta kawan no kajing perjumat
Tekin dia kuat pi ben pensai halor kerai keba kishim ban plilin tiba dia keba MDC ban long muta nong mi khmat jong ka forum watla kuma pi ke election committee jong ka forum ka khamno shafi bili kishim ya kata karai pat Pi ke bajia hapo jong ka forum ka lakham don ke jeruat haba don kono ka jingya penpau banya kuat banya khun te don sangut ki ba apply ya ka tiket naka forum ngadi manga iwe de don ba MDCM dan wi kong ye sya rembai dan ba John Simyong te hadin ba ka forum kala ya Shnai election committee ka ke mangi ong ba le ngap she ka sur ki pai ba nomor ba kong san kalong bangin yo yu candidate ba kham sosuk ba bagi banya pai ba ki mon khnang ba ka kloi banya tre ka kam te hadin nang ta ka forum ka wat kam pat rai makanaru kadon ni ke jinga ngap sur keleng te don ki ba ong ba ka khamno sanga ta ka sur te hendrai ka don pat du ka jimpen pau na kiliang jong i bai apply lang hatu ko por ba MDCA bai kwa ele te kamdei ka jinga kni mo hanga pangidon kam ka forum ile menu ka biang hi te ta ka daw ong ba ban like no ka jinga pai ni jing ba mestu jimut jangan randien nak mengang weng no ka kerteng ailat ni ibni kon hai ti manu berfitrai badon halendet jong gini ngan bu no kijing kulmar mo namar kuma fi pi kidon kita kijing fer nrei ni gibri ba naban ni iru ba kadon katukat ni ki dekot ki pakwa ban penyesno eladi bagi wei pat kiseng ton ong halwar kata kindon ni try kinong ilam naka parti kongres lah ka konsensi la ni ha ka jelaru kidon higum gitaru ki balaya phone ke balai kendo te pilai iru kadon ro kajing terwan kaliang mabensan palaru ba in khot biang asya ke kongres gum kita kidon ki ji kran national dead mo ka ba bam simpau pa ba ande ki meeting kidon ki wan ni kendo jeng ki nongelam je parti kongres kidon te hendrei lada ki perlok pada khamtami kandidat atau kopor ikwa ban yatre bat ki kata ngi mla ban khang mo kading kamon lai lo jeng ki ni nak liang junga pada kumbang ngai i lomba habang iya ya kanu ka kam ngomong ngidi ban scam ka jong dong rim ngidi ban scam ka jong dong rim te lada ka dong rim pat kampat don te ban ya hata kal ti so kam bahak tikum bakalong menta uba George Bilindo udi kertong uban yeng na ke UDF kuma pikhat ka Umroi Democratic Front hila bani thu ini kindiat halor ki dekhat bat kita ki nong kitkam kiba hakli do jong ka forum ba Fika Umroi Democratic Front kadai ka bangila asna da ka jingwan I mean sim lang jong i MDC barim jong ka Umroi konstituensi ba Albinus Lingdo te manga bat i hadin ba iba Albinus la du tiket na ka kongres te ilawan ni kendo ngalai kendo i ngai syong perkhat rengkat berkirang ba long kemi katukan ni nomor ngidu ukertong ki kidu tiket te ngim seudon lenti syu syakmat banya kumno banya yai kan election na terdau ngia senrop lang yang montong ngi tre rengkat kajing terwa jonga soning kong kolong i ba to ykhun me i ru mlele namar la long teng MDC nganum kerki hi banya kni no ka syuki te hendrei me ipat haji penbej jung i bagi yang kesam jung i nomor ba im yang balada idu tiket inum yele te inyat no kaji klik sanga tengah pat haji nge perkhat lang bat kiru rang ba long kemi so ba kan bahai bangin ya don longjong kertong ba kan nek kanong rim jungi ti hadin kini ki jingja barokhaj baling do hatu fisngau lani pi don jingkermen em ba ki pat dong thebut kin kershan pi kata ka jing kershan ka bapura hakni ka election wan pi man collection kan don la jong hi ka jing suo mo kata te film alai ngala don tala khanyus nam tang konsensi bang ya nam tang ni ka kam sanhima na do ka por jing i pa jonga lead ikimolong hadin nang tu bade ba kinong ilam bo pher ngila itre teng la ju i hi man collection ka dol ka jong ka jing sngo jong pai ba nai ha ba kut upai ba urai ha ka man la jong mo kadang ka jing persngo ka diang don jing persngo ka man ndai ki pai ba ki bishar ki tho kita wo bahai ke ba mangkum ki nongi khun mongi bu ha preng jong ki kumu nongi le tengah kermen baik ban poi ka thong rengkat ka jing kerpat ki perlok nak kersian ki perlok nak snong ki bampat ju kersian ru namar ke ba
ngi hak election ajar pulai hak emili te hoi ki perlu nong kersian ke ayam pai donut ba ngarem hak election dan re gidon ba klam tap re ngar ki yam lang mo te kata long ka jing sui jung ki perlu ki bangi ji tre te kata ka jing tap buat shawai jing ni kata ngim da ong tan re hak ni ka sien ka ba menta pa ru ikwa ban ya tan lang ki ni paro ki perlu nong kersian pi kini ki nong kersian ki ba kersian yang kim dei ki badang susdang da menta kelawan na do ka por ji ipa tengah ngayok ka jing ku ling ba ji ka jing kersian jong kini ki perlu ipa kini ki ba hi sem ipa tengah iyo ka ju ji sania ling ba ji ipa bat san snem mendang la trei ru kini hi ki perlu nong kersian ki bu sneng ju kentu ju peni yang ka mnu ban ya ha kam san hima ka mnu ban ya dei ba ki pa ba te menta kini ki along kum ki ba hi sem jonga ki ba along do long snam ha ki yang kesem ku jongi te bangan ki mo ngamla bangan nyat iki rumar seweru kamlong nomor bayo bukli ki sya alam bakala tina takadaw mentabrak ngiyo mensim kan sanru da jingwan jing ba albinus te kata hi kalenti ka bangiya sakmat tingi kermen ki paiba kini i kani bat ba kini senrop lang kumju kumbang jodon barbor ngamanjur bat phi ong ba kidai uta kum ki makhtin phareng season politician kamut pila long uta MLA ubarim jong ka umrai constituency ba albinas MDC ubarim ru di kakam politik si fiber armur kam de isu kakam ka bajwat ki kita ki butri kampat ki ba pin tre hakni ke election ke bansawan pi hak election te kedi tang je sulok mo election bor hinga ju ya be da je sulok dan pen i yakin nong rim lejong mo ki jiken tho ki nok ngaju khapkiar nomor ba nasalia ban ya benyi ki we am ju kwa hiru nong elam jungi balalej haswa jungi kala ji paru imju stunat ko to ji ben brio tengar ngaya be di katahi mo ngiyang ha nong rim lejong hakini ki khniat snem masan ru snem menta ke bangi i nadu banga don ku mamlin ru arja khapra ngila suthai ji sania ki seng san hima ngila sania nomor beli uba teng kaji rai ju kinong elam nang te na jela mo ka khata hadu pat kisnong ki thau ki jungi hadu kinong thebut ki jungi tingi dia pun sungtu ya ke jingso ju ki paiba kamla balong ba pin pendut tiket lani pin ai tiket simit ino kamla balong ba pin rai ban kliap ka parti simit mo lani pin seng parti thamai kamdei ke besuk ban pun sungtu yu paiba kalong ke ke ba menta ka dongrem ka banga kwa banya ki perlok long om tang ban lum balang ya baro ki ki bala shania yang ha ni kisnam ki bala dab ka bakong san ka long ba ngin page ban pun scam shwa ya ka dongrem nam ta ka konsensi kita ki policy trekam kita ki ain kita ki rule kita hoi ngidon kam nang kamtaban penkentiu bat ban penia ke jelas khman nei kum ki pai ba nong song pat ngidon kam ya ke jing sania jung kini ki perlok nong song jungi nomor kini ki baplikin phaisano ha ka bukut kin wan sho meli lani sho MDC lada ki so kutla lada don ki perlok nurut nakiar ban yarap iki kabiang henrei kum nong yalam wala don hani konsumsi la islam so ba ka jing sania jung ki pai ba lada ngiyo ba nang ni kanu kanu jing syakri kalau baik nam tajuki nginya da yaki nginya lam lenti yaki ngin sarai yaki hak ta kom bakan long baik jing bentoy na ka benta kalau we ki juki dina ta daw mentang suba ban yang independen kam dei tang karai ka bamenta kadi ka bala ayai menta sistem tam hak jing slok lang juki baro ki pelok long yalam bat long kersian kam dei ka bami simit dina ta daw ngi kwa belong lai luoi bat ndai habangi tre lai luoi kamut la ka benta ka konsensi la jong nei habanging mikmat padel la do pai ba wa ailat ban mikmat pat ya ka konsensi kum MDC pat kataru ngin tre sitom padel ban wan ra ki jimetoy ka konsensi pat kerpang nang ka benta gri kasi entia he brokowe ngeng ba ka konsil ke ti na ta daw long ka ba na ju ong barbor ki polok to ngin pen scam la jong ki thiet mo la ki thiet jungi ki scam kumut ki pai ba jungi ki yo ka jing senia ka kerpang ngi senia la jong ki pai ba kata hi ba kodor tam na ka benta ka sanjima tiba lang dong aku an kili phi sakwe ka jing kili kata kadai ki kita ki jing ya pher ki ba pin ya khlat no ya ka UDF na ki weipat ki seng san partai na kani kathan phi kumong ong men ne ngi kwa be ba ka jing perkhat ka jungi ka long kerpang be na kam ta ki pai ba jong ka umroi konsensi tingyong umroi democratic front umroi na kam ta umroi konsensi democratic kamut na ka benta ki pai ba jong ko umroi konsensi ba kani ka konhon ka ba kerpang be na ka benta jong pai ba ko umroi konsensi tingin yang be na ka benta ka hok na ka benta ka jimen toy bat na ka benta ka lawe jong ki pai ba ko umroi konsensi
Shwa ke interview ngai keren fi mene ba kani kedai kata ka election local election but ni don kata ka kaseng ke barang thamai ba berkhai ni tip kum ka VPP. Ti kadi kasin ka banikong ya ka VPP bahkan ya kun ya kani ka election. Hatu kani ka jingrung jong ka VPP sha ke district council election kalane eman penthut ya kita kibut rekam kum fla oi nga mene pakinya chakmat. Pi ha history jong ko umroi. Ani history jong ka state hi bro ko we. Kiseng sanhima kala don bunteli. But borok kiseng sanhima kiwan be jing tumu babahi. Kim don nu sanhima ban ong bang iwan ban penjadat beriu penyok beriu. Borok kiseng sanhima ki keren be ki dongrim ki jong ki na kam ta bantei ka jela. Kia lagi jong lenti ban pen ko ngo ki pai ba. Tina takadau bangin ong nu sanhima ka basniu kam don kum kata. Mo. Tina takadau habang iwan pada hakum kani ka kep jong jinglong jong sanhima. Hakapor mangi hak warja apuai ke kongres. Ngila mi la kata ke jingi lupa ba ke kongres bat ke NPP ka ijan palan. Hak tu kapor ngi syak kan thok mangi o ki ru phet seng. Andai ngilai i lupa ba la da shimti kini kilong ilam ke bakilong menta. Ka kongres NPP kan trilang. Bat menta pilai i tang kanu hi kongres NPP dang sialai lok swa Christmas. Dedap New Year kan duk biang ngim tip andai ke ke mangi ong kalong ba. Kisang sanhima hi mo ngi hab ban pej pat ya kalentia ki jungki te hang ni Congress UDP nang ta HSPDP mo NPP nang ta bat QQ ki perlok ki badan hang tu mo ki trilang ha ka sarkar trilang ha sarkar Congress ha ka bat NPP ha sarkar jung dis council UDP HSPDP NPP ha ka sarkar jala mo te kan ni ka pendukha ke yu pai ba Amar hakapor baki jet yang nu ki perlok ki jet dah hak kerteng jong sanhima. Mo hak kerteng jong seng sanhima. Ndai hak bukut pada ki joy lang sarkar tementa ki bun ba ki bakim sultanat hak bede ba sarkar. Kim sultanat ekriti sencar kom sencar ki jongki te hang ta kawan pat dak we pat ka parti mo ka bangi ongka VPP. Ta VPP ha po ka jingalam ju baden la slam ha ka jingalam ngilai don lang ha ka UDP mensua jadi nang tu ka HSPDP ru ka ke ba IPA jongai la don la slam ti baden don lang hang tu mensua but te ntai la ya na ko seng sanhima ti ba aden la su tho ba kata ka kom long jong ka seng sanhima ha po ka jela te ya ke ai ka nongrim ka bakitre ki kren ngim ong kata ka ki hab hi banyang ha kanong ka ki iberde banyai ndai kan mau borobor ba ki seng sanhima ki don kamru ya ki kandidat ki babiak no ki don kamru ki kandidat ki babiak na takadau ni hab ban lada debit tang ha ka seng sanhima takmut nandu usnam sejak na spa nyu popra mangila di banyo bai kum ka jing e jing ki pai ba ki katun la piong seng rulum la ni pinong ki seng ki bawan na do Delhi nang tei la don bi tangkoi ke parti ko pai ba la jit bi tang ta ndai hak history jong me halia amdon ta ni ya baik ba ni haban pej ki kandidat long kongsan banyak ka political party pi kalong kum ni habu bai artli ha ka ju ka jing thong Namar beli ngimla ban ong bakan tam ke political party duna kandidat ngimla ban ong bon tam pelat kandidat duna ke parti kata rum deh mo baru ar kini ngi habbu perlalang heju tena takadau long lada ke parti bat ke kandidat ki biang ta kamut upai ba la no hi te pimdon kam ban ong ndai kam bang nilong mengi menta pade hang ni po komroi konsensi kan da kan tho mo ngi ko ai ban yang kan rim la jong mo ngi kwa ngi don ki ka experience ka bangla ni ka ka bangala tre mga ki bunsdam la don dan ibadeng albinusu kinong ilam ki badan hakun hon jungiru ki babon ba na ki snong ki jungi ki bla tre bunsdam ki bla yo i jing senia ki pai ba te kata don kam ba mo na du ka parti na du ki kandidat ki papeniang ki kertong ki papeniang hadu kinong ilam ki badan hak konsensi bat syadu ki snong ini baro kawan lang haju te bantei kanu ka bampor mo te na takadau ban ka parti kanu bangi ong bang ka biang hi ten tunai idon kam ru ban pe yu kandidat bat ka kanu tre kam kata bungsa ta maksud thoba kandidat halor ma phi pila ka do kandidat chapang ka Congress NPP te kwa phi ben pen kai ka jing perkhat ka jong phi halor namar kani ka de kata kamat ya keren babar khoi ke keren
hari ni sengi shwa ke election te kamut ka Congress kam so shu bat ka executive committee kamut kala withdraw no LD na ka executive committee kata ka executive committee dalam khmat da ka NPP kajing perkhat ka pihak lor kata ba Phi hang ni raya kas san hima la shu penwandur la shu strong kat kum kajing bentoy sipor jong no mo te kata ka san hima kan penduk ji saniak te ni kipai ba Cuma mentah la langidon ba da politik la ka dis council kalau ngedo bertha tang ban sipan wandur baik ha kadur ka bagi kwa mangi tu pai ba sipang ni da koi kadur sipang ni da koi kadur ndri ki klet pat mau tau do bertha de pai ba kai mo kata ka do bertha de ka jela ka jungi kai imla ban su khrwai ya ka diang ka mon ya ka jela jungi klet pat ya ka nongrim ka bagi sedang hasya bagi ni rung ha ka council ne ha ka assembly ne ngidi ban yang baik na ka mentah ka hok jung pai ba kai te mentah pada la da congress pat NPP Kilas nang banyak trilang. Nomor beling yang Kongres NPP trilang, nomor ke BJP ke ladon pandadin. Mau BJP ke dalam hak sarkar, NPP kila no baik ke BJP nak kapor sekapor. Tu komuno ke Kongres ke yang persyabat ke BJP hadal hi mentapat hang ni trilang bat NPP bat BJP pat. Hang tahi ke nongrim ke labaklah ke. Mau kala nongrim ke labaklah. Dia le pingut pat ya kita ke nongrim lajong. Tang nak kamta ke jing betul benyo Syong Syuki hak ke komiti executive committee la ni hak assembly la ni hak government mentah hang taruh pila bakal lupa dia nak kadau long mentah sipor belai hab benda krok ban mi teh mo kelai kila hab krok di ban mi ru ndai ban ang bagi demi banda kadodon ke nongre ban mi ndai la susah krok jubor bala januan election tu mi no te de hang ni ke bangaru ngai per jimut ke bar ki perlok ke be ke jonga hak forum ngamar ngangan haban pe ru ba kan nongre jong ni ke parti la dangi so dai belengim lai kanu no ko parti wang phin duk mene ka wa sudah ndai ka nongrim pada la da kamdan kata ka bu jing ek te hang ni nang tak da kongres NPP mong ka jing ya snok lang jongki ha ka council ka khata pat ya ka nongrim ka jongki na tak da ngi te la ka thi lupa syaban ngam ti paling do ngahap ban puli nomor hak report ke badang shen jong ka CAG lapen pau baki don shibun bah kita ki jing duko hak rukom pendon kam ki funds ki jing pen penlut pensep ki bamsyai bat kiwe de te kani ka bu yau ta udak jengkeli wahe umut ha kaliang ke jing penya ya kapla pisa tingkah hak ke HEDC beli pisngo ba kimi kum kita ki jing duko ha kurkom trekam jong ke district council pi berbor hi ha bangi pej ya kanu ka lalong snat trekam la pinong ke department dan pinong ke council lu Borbor hi di bendon ka kanhun ka basung thu ya ka jing sedang ka jing kut jong ki kam ti teng ha ka jing wan ki scheme ki baper mo komno ki guideline ni ki kendon trikam ban penya itu ki scheme kata di belong ke basyai dan ha bawan kunu ka pisah na ka bentak ka council la ni na bentak ka jong nu kadon ka jing penmang kerpang ke gitu belai pi penmang ya ka tu pisah but kanu pi penmang haduk kanu ko por ba pi di pelut ikatu but ya no la penmang tu. Tendai lada ya kita kim syai. Mau ada tentang penmang yu apa syubi. Mau di pelut deban pelut sispa pelut nak sispa apa. Lani tentang la penpau ba pelut sispa andrei ka klempoi si kita badi ban poi. Kum kita ki ingin alam bobon kamtam ka CG ka badi ban sim ki kli ban audit ban pei ngor ke jing pelut pensep. Di report jung ki long ki basyai ha ba pei jing kenjing dia. Dia minta na takadaw ni amba kinong yalam ki ba pijit ngi phai biang satu mengikiran benne ma kinong yalam ki ba pijit ngau ubrio ke hai ka parti hang ni tinggi pat tip meno ba penia ya ka council to ko pon ngam tip ban ngaklemi op penia ki snam te hendrai kono ka parti ka badon mau ki ba penia ta nomor hang ni ha ka bakut long ni hab ban pe ki kita kinong yalam ki ba syong ha ka syuki ha ka to ka por ban penia ya ka council bat ki balai ki mi kita ki jing to ko mangin si ong ban keno bamsap klamda wat banyak kamha andrei balai kimi kita kijing ko bat kijing bambiang ha kijing kenjing dia ba kom pelut balai giduna yo gidi nakadaw jong kinong tre yo daw jong kita kinong simi ka pisa lani kinong ajo ka pisa kita bar ko ingin haban pe banyak tengi haban puli banyak bahaya ka report nang tu bede ngayo so dang sianru ka council ka asna ya ka public accounts committee mo ngai i man hakani ka kin salong meeting kin salong hai ka public accounts committee kumbalong ha po assembly ka public accounts committee ka ju shim mi gini CG report tekani dika ke kelenti jam ka babha
Namar ba ya ka Public Accounts Committee la clear da nongilam lang persya leader of opposition. Tela da nongilam jo kalyang persya clear ya ka Public Accounts Committee kamot hangta ka dan ka accountability dan ni kajing pengor ka kajing pulut pensep. Tedan kam ban penbet ya kini. Ngimla ban syuailat ba kapisa pa iba an penod kam ban perseruakai kum tu. Dan ibat kam tam yo kal poi ban si ki pela ki bomdei kata li te kamot kabalang khamsiu syusyu. Pencahayang kendiat ba namar UMLA ru ula banlong UMDC, UMDC ula nong MLA, kita keju ke jingtho kamut UMLA ru ula nong UMP. Di hatu kapor kala biang ne bangin introduce no kita ki an kita ki laws, ngin penyaklan no kita kendiat mar kai ke jing semua ba Pi namar kumbalong menta mo namar ba ki an ki dang sya. Ba UMDC ba MLA undalang kumbalong menta apa council kidon ke badang long bat MLA bat MDC. Tinggilah kami lenti ba kani kajing penkelai ke six schedule kan wan ke. Mau kata ki amendment je ke six schedule. Nah do arhajar khat lai kani ke kam kalayai mentala poi arhajar arhusan. Tela khat senam ni up ya kata kajing penkelai ke six schedule. Dan hendai kata kajing penkelai duk mentar kompan. Te boleh ke sarkar India ke Islam kani kata ngintip. Hendai kajing penkelai di mendon haki ai. Aku juga por kajing sim jimut nak ki pai ba. Mo habangi snai ke council. Kabamot bang ngin pe ya kajing penklain nadu ki dorbar snong ki dorbar rai ki dorbar hima kinong kit kam ha ka hima kinong kit kam ki rai mau bat kam tame kinong kit kam ha ki snong te ke kajing so ki juki mau ke kajing so jung kiru ka bangin haban pakhat dang kawe ka bang ju onglong ba beleng im ai bentalang mau ha ni ki reserve seats ki don ki reserve seats ki ba kam tam ha ka council jungi ka don iwe reserve seat tadi haka amendment sukan kambun la benon lain ani saw ngampat tibah ngampat dikena ndai ada iwei makanaru beleng ngin susim baik tangki political appointee jeung government mo beleng ka sarkar kan wan tuklar ka kam jeung council beleng ka council kan ailat no idong hikmat jeung hima ne idong hikmat jeung raj dan ka stong ru belong MDC sutong mo ide jimut i baperkhat i banga jingmut baperkhat i banga bu halade bat nastang ban slok hidu ka tu ngut ki perlok ki badan nak san hima dan rei kabukong san kalong ba lalaki ain ki long ki basyai tangmut ngi kum nang simbentar ngi yak kum ki ain mala da ka ain ko ong ba pindai le MDC MLA phim la syu nani philalong MLA MDC la syu te kata mut ka ain ka long ka basyai tangmut ngi le ki long simbentar ngi nang ban yak kum tai ke te na takadau ai ba kita ki ain long kin wandur sywa na ki wandur kita tangmut pai baru un syai ki long simbentar hak election tu syai ti khaddo ba lingba kani kajing ekren kajongi lingba kani kerensan di Meghalaya ke kata kajing kentu fidan ban ai ya ki pai nong thep vote jong ko umroi constituency pika jingkan tu ka jingkan pham bat ka jingkan pat ya ki pelok no snong jong umroi constituency kelong ko ba pila ai nga ka jing sania sisin ko mu MLA jong ne constituency kila tip hama phi kum ki pai ba no snong se phang jonga bat phang ki kam ki bang la tre ngi persyang ru ban tre na ka konsumsi bat na ka ka jela te hak ni kasien ngilek sya ka council mangidon kata ka jiang not ka banado donot bangin train na ka bentau pai ba bat kerpang na ka ban peniang ya jong kariti la ka jong katustur na ka ka sensyar khadar ka bit ka biang haki stong haki raj haki hima bangin yo ban sim benta ban saindur pat ya kalau we jong kanika jela ka bi jongi jong upai new trap hi bro we ti na takdaw ka jing kerpa jong akalong balada ki ai nga kalat mo inya syakri hop kumbang ila juele haki por ki baladap ban tresi tom dong tau pai ba ban ngi kermen ba lada ka pai ba upai ba ibet yang abang don ha council ke ka bang kular kalong ba ka we bangin long independent bait ngam kwa banyak snok syabat no sanyima mo ngakwa bait banyak snok bi upai ba daladap ke election ru kata di kajing kular baning kong kamar kadong kajing pesutuk bakalaba la di independent tu salit nyo syata ndrei ke ka bang akwa banong kolong ba mentang ngilong independent nginyai ne independent be shwa baladangi kwa balik nyo syanu no sanyima ngindai selok no syoi pai ba namar ngila sya long no sya pensat sri mo hakikat tu kan ningun hakabukut syat sri na lor mo jenjar pai ba kebong ya syok ki hati ya khon ki hati ya uplang te hang ni ngi don kam ban sarai kini ki pai ba ki jungi tingi kwa ba kajing kular junga kalong baik ba ngin yai ne ku kurtong independent
Ti syua banyak snow bakunu ke kunhun banyak treru banyak selok don kam. Mau de kini ke perlu ke bejiet kini ke ngelam ke bejiet to makiru ngini thau perla mau syanu bang ngini ya banyak snow lah dangi poi hak sarkar jong dis council banyak pe biano ban kersian dano yano ban kersian. Iku banyak kan bat kiru pai ba. Aku ban ra kini syakata ka rensan ka bau pai ba un yadon banta naru syua bangin jit ya ke parti. Bat bangin jit ya kunung ke kunhun banyak treru kam. Te kata di ke bang so ba ka ba ngidon kam melek mentah. Amar ba ka jingdu ji senia mentah naki pai ba kawan mau kensan nak adau jong jing kela jong ki nongelam ka sanhima. Kalau dah kita ki kela ha bukut syak pentok kena mengi. Oh tentang ong ba phet seng tentang ong bala kumta ba kumni. Te ndai ka jing phet seng te pindapai ki nongelam ba khoi ba phet seng la bun ba. Mo la kan thi na wei suwe mlai chu wat tang wei nongelam ba phet seng. Mo ndai ke ba kongsan ka long bai ba. Ngin je train ka bentak ka konsumsi la jong. Mo kata di kongsan bagi nyo i di senia je ki pai ba bat kerpang bagi trace dom tak ka jong ki. Baling dok kubli sibun ya kapor ke jong phi bat nga kitbok kit riang ya phi bat kaseng ke jong phi ban yok het yok ta uso obat yang hakani honi ubnai ban sawan. Kubli sibun ba. Thank you. Thank you. Okay.